Ka Shillong Golf Club min ha ka janmir jong ka arpunyo tering unai wiek. Kalapin syai pat ba halor ka jingdawa kishnong. Kibahajan ke Shillong Golf Course. Haba krench kilat pathai khubor. Uba Hector Marwin ubadai u director ke Shillong Golf Club. Ulo ong baya ke golf course. Lalong try da ke Shillong Club. Bat ha ke jingpet. Kat badang yahat kisnem kani ke golf course. Kaladang tren. Bat kadang mi shibun kikam aurea. Nadu ke jing show irat. Ke jing di drugs. Ke jing wan bread med yap. Bat kikam sniu kibobur. Ti usnam arja up huwe ke Shillong Club. Kala rai ban kier no. Knang ban yada ne kikam sniu ki bajujia ha kani ke jaka. Bat da ke jing rap na ke sorkar. Kila la ban kier no ya ke golf course baro. Uba Hector ulo ongru uba nadu shwa ban kier ya ke golf course. Kila don ki bapin ya lek kai ni bapin long jia seng ha kani ke jaka. Kijuan ban pan jingbet na ke Shillong Club. Bat bentaru kam don ke jing hang yanu. Bat kalong kumju ki haptang ban chupan jingbet. Bat ke club kalong kabakloi ban ai ke madat. Ban kin pindon kam bat shushu uba Hector. Ulapin pauru baka club kalong kabakloi. Ban ya trelang bat kishnong. Menyadar ni kini jing sniu jong ketuka ki berjahan tu. Ti hadin ba ngiyo jing arab kendia nak sorka but nak klub nak jing mi jong klub kendia ki open dep ya kini ka fencing jong ketuka course. Matrai borok lai I kumno ka course kalau munta men compare ka menchua ki briu ki rungum ba 10,000 pathar anta ka jing jaklia jabo ka plastik entah suka jingki kam seniam tu apa kijan. Mentah hadin bangila fence, ngila regulate ya betul. Di hadin bangila fence su ngila yo aikam ya pun ki kasih juga ki priori kelas tangwan ki kena ki samla ki family ki anut bandrung tu. Maka langsung safe tu ya bro. Ka huri ura la duna antu apa ngila yo ban regulate kata. Jadi kenawan kum kini kena samla ki wan demand ban hai kini katai kwa ban kyong da pimi aingin session gini gini la ni kwa ban konsultu se ki pat ba hinde mangi bang khang mar kajing konsultu pat ba mata nomor begitu kila le media kyong ba ni kim ai kim ki khang ni benile kai ni tai kam dai gini sia te kanu problem ba kin yo ka parking la ban ekren ka peti samla shno kun thoughtful ha kini Kini kipi kita ni kita bagi English, bagi kita ni in the light of we demand immediate. We also request that the playground be formally handed over to the 4 localities. Kau apa ni dia benci air nak tu bercakap lagi, and we give you a 1 week deadline from the date of this letter to comply with the demand and to restore the playground, or it will be compelled to take further action to protect the rights of the community. Te kami kejing demand jo ki isung Nalian sungi ru kita bercakap, nomor bagi orang enjoy permission kami kumtai. Tuan ni kita bagi dedicate, nomor kadang mau nongren bagi lah dedicate cakap. Dedication kemud kita ban pendam kam for the benefit. Kam dei ka ownership. Kam dei lo bagi orang ki orang ba la don mau bagi lah dedicate kisno. Nginget kadai kata. Ndek dedication kemud ya ka benefit jungki ke bagi yo pendam kam. Begini kisnong. Te katangi siya itu mencuaru. Kimlong kamdei katrai kin banong dedicate banong try kamdei. Tengah naliang jonga tengah pensutu. Ong ba. Pet. Shua bangin fensu kibri gila kain tu. Kumbo fika dei. Te ka permission mre kina pelong function ki GS ki yang mani ki don ka function football ki bailek teng cricket ki len tu kisim jingben na ka. Mentah hadin ba fensu ka jog policy. Nin siapa pinyelek kai. Tangba Pikwa kisnong kikwa ileka kikwa don function kikwa ileka kikna samnaru ni kloy ban ai tu ka ka kikun ka nginum artatien banum ai permission ngin ai bet tang ni su ai tang jingbet nangi phaban chim jingbet namangi di kita jo tu ka jaka ti halor kata pade ki ong MP ka don ka jing stom jungi ba ngin chim pass kumni kumtai kumnu ngin yo ki bre jungi stom ban chim ka pass kumnu kin tip manu ki dine kisno to ya ta ilaban penben ilaban Kumengilam orang itu igar, intuition iki epic ne kijin thona na kisnom kidin tungin siapa itu kinai pasun tuntu kanum ya kata lika kanum stom dengi kwa bene trilang ya kijin baha jongka snong baro bat ya kijin mento jongki kena nuntu kwa ileka ngila banya
Nila ban come to some understanding lo kata kan. Ti ketua problem bagi penpau bagum ta. Ti ngangong ni sukwa pensyai ba hindi mengi khang. Ni kwa nagaleng jongi bagin tek kibri ba hadin bala fence ki kham khang ye no. Ha what mentar kirun ki yang mani ki ba sim permission ngi ki penlong ji seng ha kani ro kani ka north east football ru ka sports department ka pan permission ngi ban bu e ka screen bagi kwa ban screen ki pai ba ting ka tur ngi ati halor kani ka problem ka bodon ta ni su kwa ban penpau ni yang jongi si ki pai ba ndi bangi khang ni kloi ban ya trelang ba kisnong ni kloi ban ya when the trail ambitu khanna bakin yo ka jing point to de kiti ban tip ba so bakin le itu ka jing bat ka de ban sim ne ki try kan no bin chuan hayin jong pi nga kwai la kai matan jing ha ban clear ba ngalaw le la kai ka to madan hayin jong pi te tanga tangi min chuan ki sim permission chwa ban khan mentaru ka je ko jo policy nim khang no ne la kai to kumno bangin ya pen bet ban ai permission ne ban ai capacity kila ngila ban dagadong jing stom jo ki ban yo ki ki ngila ban pen bet ki kita kata ko banong ke te nganget ba ki kwa banong por banyak kai ni ke banong manchule jubot kamlong ke ni ke ban chu kini kamni ka dusto jung kasi indale i ka don ka shong kanya da kaktian bunye pen bet ki ke mencukuni na benchule e ka bamre te kamlong ke ni nge ta kam don nong rem ke tingi nge ba kipai ba sutu e ka ba iki ngila ban ya discuss ngila ban pen bet Thank you.